Ka Salm kaba 98. Ka Salm. To rwai ha U Trai ïa ka jingrwai bathymmai, naba u la leh ïa kiei kiei kiba phylla. Ka kti kamon jong u bad ka ksangti bakhuid jong u ka la pynlong ka jingpynim ïa u. U Trai u la pynbna ïa la ka jingpynim, ïa la ka hok u la pyni paw ha kaba ïohi kita ki jaitbynriew. U la kynmaw ïa la ka jingisynei bad ïa la ka jingshisha sha ka ïing Israel, bad kiba kut ka khyndew baroh ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. To ïa kynuid sngewtynnat ïa U Trai, phi ka khyndew baroh. To ïa pynjam bad rwai namar kaba kmen. Shisha to rwai ïa ki jingïaroh. To rwai ki jingïaroh ïa U Trai ha ka duitara, ha ka duitara bad ka jingsawa ba sawa tynnat. Ha ki turoi bad ka jingsawa ka ronsing, to kynuid sngewtynnat ha khmat u Syiem U Trai. To ka duriaw kan kyrhuh bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kita kiba shong ha ka. To ki jingshlei um kin ïa thap la ki kti. To ki lum kin ïa rwai lang namar ba kmen ha khmat U Trai, naba u wan ïa ka ban bishar ïa ka khyndew. Un bishar ïa ka pyrthei da ka hok, bad ïa ki kynja bynriew da ka jingbeit.